Ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ngilayos ngo naka kitab Exodus. Upait Israel ulaklet ya uble. Shipor arpor. Shisendon kalarung hakatonu jenghi ya ka jingkwa ban mane bleitao. Ngitip ya ka jingjia syapangkane. Moses ulalait kiu syawulum Sinai. Bad udang yakran bado bele. Udang pediang nakakti jongo bele ya ke shipo hukum. Ya ke hukum jong ka jingid. Bad udang slem. Namar hagata ka burom jongo bele. Ulayarung jiliu hake jingade. Bad ke jingid bado bele. Bad ula sa hando hawulum. Kipai di Israel. Kila peitang ia Moses. Kim shimla peit ia ublay. Kim shimla kenmau ia ublay. Bad kila kenmau tang ia Moses. Namarwa Moses uslem banwan kiar. Kila snowtai. Kila snow dom. Bad kila hukum. Bad kila pinbor ia iron. Ulingdo. Banshna ia kedur blaitau. Kuhimen ko para man ka por haga jingem jogi habang isno tay banap ya uble habang isno tay ban kinmau baduai ya uble shisendon kawan ya ka jimma haga jingem jogi kaya kata ka jimma kalong ka jingkwa ban mane ya kiblaita ya ka kelikma ni sange ban kinmau ya uble ya ka kelikmat ni sange ban mane ya ubalay kalong ka kelikmat ubamen urung haga jingim jangi ya ka kelikmat ni sange ban id ya ubalay kata kalong ka por nikwa ban mane ya kiblayta uno ubriu kano ka briu kibaklet bak kintay ya ka jingi ubalay kin kelalang kinom mane blaitau. Ngidon hangi iwei pa iweiru ya kanega jinglong ban mane blaitau. Namar bonsin haga jingim jangi ngi kin mau ya ubalay tenteng. Henry kaya ka jing mane bashisha kalong ngi yo i ya ubalay but ngi yo mat ya ubalay man ki kam ki bangile. Ni yo iya ubale man ki buriu ngi yakendo ni yo ma dia ubale man ki jaka ngi le bonsin kam jujia kum ne hangi nama ngim jo don ha ke jing don jong ubale hanne kaktin ubale kahi kai ni ru ni de bandon barabor ha ke jing don jong ubale ni de ban yo ma de ke jing don jong ubale habangi le tia habangi le tre habangi le pule habangi le shayo habangi dambam habangi dang le kano kekam ngide ban yomat ya ubale ngide ban kinmau ya ubale ngide ban don hagajing don jong ubale lem komda ubamen uba aptap un sapingat yangi shaka jimmane blaitau kane ken kalajia yaki pai di Israel kilas ngotai manap ya Moses omde ya ubale kikin mau tang ya Moses kim shimla kin mau balai Moses uslem udang yakran bado balai lada kidang puson hagene gedur kin jindala poisha ubalai bad lada kidang puson bad kin mau ya ubalai kinom perkat banwad ya kidur blaita kane kalanga jimma hamal lagi jingja haga jingim jongi ngide ban poisha ubalai hamal lagi jing sosi jonga jingim jongi ngide ban kin mau ya ubalai hamal lagi jing jar jonge jingim jongi ngide ban pai sha ubale omde ban sakut haka jing jar ke jimmane bashisha kalong ban yo i ya ubale hamal lagi kam ki bangile hamal lagi jing sosi jongi hamal lagi jing jar jongi hamal lagi jing pang jongi ni habanang ban yo i ya ujisu kabamud ya ki bapang ya ki batyapang kila ban yai mane ya ubale what happened ki jing shitom babun jai junkie
Ya ki beriu ki bas ngau kodlat kilaban mane ya ubalai hagata ka jings ngau kodlat jongki te kai ka ban sajia kin salai lui na ki jinge jongki namar ya ki beriu ki bakin mau ya ubalai kilong ki bas seiso ha gospel mendagas ngius ngau ujisu keren udang yai beteng syapang ka jinglong ubalai jengu baru on don bon ki basaki ya wo ba ulang wo bala shisha tikene kalon ka jinyai bateng ya ka jinya tain ya ba ki parusi ba ki sadusi ki ba karna kli persha ya jisu haba namar ba ulang ukono bala ba kila u mau ukren ben bala de namar ka ta daw kila rai ban penyap ya jisu namar ula kren ben bala badulah keren blasphemy badulah kain yala dai ukono belai hanne ujisu on kumno kadon south likit daw kisaki bayang hakama jongi ba penbana ba ujisu lang ukono belai ubanin kom ulong u ya anis baptist yaga jing saki jomu ya anis baptist ba ar kalong yagi kam ka ba ujisu ulale ki kam ki ba ulale kelong ki kam jongo belai balapa iyawu banle ke saki balai kalong ya upang marwe upang hi uid bad upang hi ulapa yawo bad kade ka jinga nu jong upa ba ukren ule ya ki saki basau kalong ya ki jingto ba koi jisu on piburam yawo Moses Henry Moses pan ukado syapang ka jingwan jong ukuno balai bad Moses ulato ha ki jingto ba koi syapang ujisu kabahun light liki saki ula buha kamat ki sadusi ba ki parsi ban sautu pau jisu ulang uble bashisha ko himmen ko para hage jingim chungi ngila bandon ki por ngis no jingjar ngis no kudlat kumne lese ngis no stam ban ngei pau jisu ulang ukono bale minin ngala keren ba kumno ngideben pidiang eu jisu ba ulang ukono bale bashisha minta kasni dang yor shushu yaki dak jengi saki balai ngidon kam ban pediang eu jisu balang ukuno balai bashisha ladang is ngau tu jisu ulang ukuno balai bashisha ngindom ngop hake jimmane balai tau ladang ngim ngait ujisu ulang ukuno balai bashisha ke jimma kalong ngin ngop hake jimmane balai tau tengi wad eu jisu kalam sange hake tinu balai pule yak tinu balai ti jilliu ya ka jingshai kabadon haga tinu balai kramba nginum kolon ko himman ko para haga ne giu kirish bakuit tongin duwai dagene ki sauti ligi sakki kabau jisu la ai hangi baulang ukono balai kramba ngin light na kano kana ga jimmane balai tau jisu bayin karku kardo yangi bangin dup nge jilliu yame ngin shanya tele telan yame bamalang ukun ubalai bat ngi ya rengkat bat me Bawan kano kena ka jing tenju ha ka jingim chungi en ya ro ya utrai Jesus Christ Junam lai junam amen